Lakas ngibangis dangkran Ka jingre hinre kamin siem ka son sangais Phiyong phin dom barabor Phiyong phin nam leit Nga người tia kik tin jong pida Ka donut ba shisha Hinre ka por ka kila kik tin ki duna Ka jing mut jong pingas dang nga Hinre nga ki ganjar Ship hangi adong Ship hangi aye Hinre im la Ban pen kutia Ka jing nga day ba shisha nga dang bat ya thi Hamin siam jong nga Wat la pi jang ay Hinre pi Dang shong ha donu Bangi juyai Ngas ngap ya ki jin rai bangi jus ngap lang Man ka jingken ma ka long kum ka sni ba thmai Ka pen pang ang hin re ka pen ken ma ya ka jin Pila ban fret pila ban ngai ki Hinre ngapat sahaka porbangi lang lang Sipangi adom Sipangi ayet Hinre umlaban pen kutia ka jingya day basisa ngarang batyapi Hamin siap jonga Watla pi jengai Hinre kan wan ba pi ken mau yanga sngu phakin mau banga pa chu ap jar jar watla pi wan ngadang yeti ka jinjet jonga im don korban ku sipangi ado Kuming sua ngadang itapi Watla da kajing sab jab jar Pilong kajing yet makata min sim Tamhaka jingin jonga